kawai pat ka benta ka ba nakaliang jong IM in charge ilakawan rai ka agenda ba ngin amen ya ka ilaka administration uh, apo ka district council ka jungi da ka bangi amen ya ka Khasil autonomous district administration of ilaka kani ka second amendment bill 2021 kani ka bill ni kwa ban penklan syu ya ka rukom bishar hak bedai batini ki kies ya kaja hapadeng ki hima dan ki Shnong ki Thaw bagata ka long ba ka appellate authority lani ta ka bor ka bakin ki ladadon kanunu ka Jingiakajia mo Jingiamada po ki Shnong ki Thaw kamut kan kinwan ban appeal haka court ka jong judge mdai syu how IM in charge mdai syu au secretary mdai nang ni sakmat kan long bet bakin haban wan how appellate authority ka bau deu judge nang ta kan don sakawai pat ka body ka bangi ong ka conciliatory body kani ka body pat kalong kawai pat ka body ka ban kam yo ban bishar ha yakini ki kam ki biadai pat ka Jingiakajia ki Shnong ki Thaw kita ki actually ki amendment bakum juru ka Jingiadai bat ki Shnong ki Thaw ki Jingiapia Shnong nang ta hak Jingiadai bat kani ki Jingiakajia Pud pat nila bu ya u tribunal mo ban pet ki Jingiakajia puta jaka puta bat ba u tribunal menta unum desu deputy secretary baros kata kamu deputy secretary dari mentang in Pynbeit dau first class magistrate haka jaka jomu deputy secretary namba mo pisutu kam an ta lada don ubri watip ya ka an jomu kam ya bet ya nanti ini kipinya kaja kapur dan iki kinja jaka puta